Ta hakani ke porpat ngadani ke pan aingu iu play. Bahasa sisian pat ngadani ke pan sedang biang ini ke jing hikai. Kebangaladep ai hakani ke tayo ke beladep. Kebanga ai kerteng wat Sheptieng Pynkhreh. Ngalapan i baka jing long tong ini ke pertei kanang dum nang dum. Kani ke pertei kanang mi ki jingja ki ba kham sneu ki ban penkendit i ke pertei. Pila ban mudur ba tang menta dang nyau sngi prasngi ngidang yan. Syau nu senam ubetamai. Pila ban mudur bakadan ke jing kenyu jumai. Kabah keleng ke pertei menta. Ke jing penki. Kadan ke jing penki kabah syarkai menta ke pertei. Bat ngekuangan ong ifikin dan ke jingja ki ban penkelumari ke pertei ke ban penki dot ia ke nong rim jong ke pertei berokway. Ban ngekuangan ong ifi ke de ke por ke kelumar ke de ke por ke pertei kan nang long kelumar. Henry ngekua aku magani ke por ban ai ia gani ke ketien ke jomplay. Bat nganum senge ban iai kran gani ke ketien ke jomplay syege jing jong fi syege jing im jong fi. Nama de kuma gini ke por ke baga pertei ke kelumar. De kuma gini ke por baga jinglang baga jamin semru ke kelumar. Ke jinget jeng ke beriru ke kelumar. Ngakwa ngan ai gini ke ketien ke banga ai kerteng wat Sheptieng Pynkhreh elade. Tinggal apen ifi agatu ke jingkran jonga hakini ke voice message ke ba rius pa khat lai. But minta ke sengi hakini ke voice message ke ban rius pa khat sao. Ngakwa ngan kran ni ke ketien ke jong play. Bapin la ya ke banum ki jimat haka jing im jong pi. Banum snap ya ki bapin Sheptieng ke jing im jong pi. Banum lap met haka bani kran start ya ki baja haka pertei na mamdan balaban single tolut. Kadan ke bawan na play kadan ke bawan na ki bod jingdum. Kadan ke bawan wat na ki briuru. Ban pen kelumara ke pertei. Ki jing pang ki besneu ki nang mi. Ki jing pena besneu ki nang jur. Ban ngakwa mentagi sengi bangan keren. Baka jing Pynkhreh. Kaba ngakwa ngini pulia naga Bible. Kadai gini naga shiti. Kajong wabsul Paul syakinong Ephesus. Kalanong kabasan ngan puli naga dekat kabakhatsan terter. Uang gini kiktien. Tukmi ba tekumno piyaj. Om kum ki bestad. Om kum ki bomstad. Maaf inga. Om kum ki bomstad. Henry kum ki bestad. Daka basius pa ya gepor. Naba kini ki sengi kilong ki besneo. Ngakwa bapintip. Bangi mangi mentah. Kini ki jing tho jong Paul. Kidai kham day yangi mentah. Kidai ki por. Kiba kepertei. Kala nangam. Jelap hagi jing sneo kiba hajajai. But uang ini giktin naba kumta tuat long pi kiba biaj. Aku pin yo snow bahai gini jing hikai. Naba kumta tuat long kiba biaj nrei kiba shampang ke kamon ke jong trai. But tuat long pi kiba buat de kawan haga badan ke jing kinwin. Rito long pi kiba dap. Daw men sem bekhoit. Daka be kren paralak lagi sam, lagi jingruai bakin jaman sem. Daka berwai bat daka bakin ut aga donut jong fi hautrai. Daka ba aingo alagi sengi namar ki eki baro hau play ubau kupa. Haka kertengu Jesus Christ ubau trai jingi. Daka ba yakongo paralak haka jing Sheptieng yo Christ. Kaniga jing tho, kabau apsal Paul tho ang niga dega beton kambaha bapinda syai. Uang niga nigiktin. Tokmi baha tekumno piyaj. Kabamut ngi emagisngi kibangi hap
ban kampek bah yala ka jong ka jingim kumnung iya ban uang ni ka tin uang wala ya kum ki brio ki bam stal la ni ki babien hendre ya kum ki brio ki stal fikir ki jing stal ka bang kwa ngan hikay ang ni kada ki jing stal ka bangan pin ifina ka ni ka bible hi haba uang ang ni daka ba siu spa e ka por na bagini ka lang isngi ki basni ko mat ngakwa ba pinom plano ikai ki sngi ki ya iki por ki kinta ki minute namar ngimdan por hagini ki sngi kadeka kortor palat ka por hagini ki sngi haba ang siu spa e ka por ka mat kadan ka dor ka ba pihapan siu man la ki sngi ki ba pile ag jingem pihapan na siu ka dor ngila poi ko magata ka por kabagim laban shongkai ban net kai ban ya lap met kai ban ya wal isi engan ong gani ban ya lap met tang ni ka kawai kani ka ye tho kani ka kawai kani ka ye kawai ya breu kani ka kawai birthday kani ru teng ni hap na ken ba bangin siu ka dor ka baram ya ka bangin don por ya ka ban perkhat ya ka jing ye ka jete bar blai na ba kini ki sngi ong Paul kini ki besneo snga ba ong kumno na ba kumta tuat long pi ki babiet en rei ki beshampang ke ga manu try fi aba ukren ang ne ki jing start ukren bat e ki jing bet wong wat ya kum ki bam start ya kum ki start wong na ba kumta tuat long pi ki babiet re to long pi ki beshampang ke ga man jo try ka jing start hang ni ka bau polo kuren hang ni ka dai wong wat long pi ki pa buat da ka wan ha ka badan ka jing ken win kuren yu nong buat u balap met ban shong ka kiat wong wat le lap met ban shong ka jaka ka ba pilap met aga di ka bam but upenwan kan san ni ka tien wong henry to long pi ki ba dap daw man sim bat bahai ka taktin ka jing Pynkhreh ka bahagi ni gisngi ki bakado ka bangi emangi ka de ka jing Pynkhreh ka ba daw man sim akoy yu ka jing em jing snga ba habo ang yad kum ki bastan wat yad kum ki bam stan wang tuwat long pi ki babiet rigi bishampang ka ega manjong try wan ra ini ka tin wang wat long pi ki babuai da ka wanya ka badan ka jing ken win henry to long pi ki batap tau man sim ka bamut ka jing start ka bashisha ka jing shampang ka bashisha ka jing tip ya ka man ka jong blay hang ne ka bu thok pol ka day ba pin tip ban yai pendap yala de tau man sim ko jong blay kata ka day ka jing start kata ka day ka jing shampang kata ka day ka man jong blay ya ka jing im jong aba jong pi bangi day ban sngaw tho hagi ni sngi ki besneo hagi ni sngi ki baka pertei kala nang jer kala nang jersey kala nang klumar ni day ban shampang ka ega man jong tra ba ka man jong blay ka day bangi num lap met aga kiat aga jing bu ai aga jing kinwin henry bangin long ki badap domen sim ngan da keren ni ka taman aga sngi ka jing Pynkhreh ka ba shisha yo banget ka day ba unyay dap domen sim ko jong blay fi kumangaladap hikay teng men shua ya ka jing day ban umen sim ko ka baning kong ka kam ko jong men sim ko ya ki brio ka day ba upen kendo ya ki brio siapang ka pop siapang ka hok bat siapang ka jing bishar nda haba ubrio uyo sngaw tin ka jong blay lane uyo jing kta no blay ka day ka jing kta ka jong men sim ko Madaw priang yu jisu priang tin ka jong blay Kesnam jong try ka tap yu tu brio ukulalong u kon jong blay ka kam ka baar ka day u shon sharp daw man sim ko
Kapalai ke kam ke dei nda bala shan shap do men se mo khoj ki to ki priu la dei ki jo try kapaput nang ta ke dei ki don kam ban yo e ke jing pen baptis do men se mo khoj pada din ba ki yo e ke jing pen baptis ke jo men se mo khoj ki dei ban kin maru e ke ne ke jing shisha bangi dei ban yai pendap ya la dei do men se mo khoj man la ke sngi man la ke teng man la ke por Pigin tien ke baong tulang pigi bedap do men sim ngalangan ong kome kadai ke tien ke bakren sepang ke jingi dei bat ke jing em jingi ke pamala ke sngi balarangi Pynkhreh yala de hagi ni ke sngi ke bakhat do ngin long ki bayai dap ngi dei ban yai pendap yala de do men sim khoi bat ke jing yai pendap yala de do men sim khoi kadai ke ne skaba uong ke khat ke bobot da ke bay kren paralok lagi sam da ke jing ruai bat ke jing ruai ke bakin chamen sim Bada ka barwai, bada ka bakin ut, da ka donut jau pi hau trai. Da ka ba aingo alaga sngi. Na marki eki e baro hau play baru kupa, haka kertengu Jesus Christ ubo trai jini. Snga bayi ka nekatien. Ka jing ai jing mut ka jau apsal polang ni ka day. Bangin long ki ba yai dap do men si mukhoy. Ukuran na ka khat, ka ba khat kandai wang. Da ka barwai, da ka ba kin ut, da ka ba aingo. Ka nekatien na nga kelum lang hang ni ka mat. Ban yai dap do men si mukhoy. Ka keren sepang ka jing nang ban mani bani ro yo play ban rung shiga jing mani ka bashisha yo Jesus Christ fi ki brio ki bala yo pdiang yo men si mukhoy ki dei ki brio ki banang ban mani yo play ngam ngai haka jing snot ho jonga ngam ngai Bo brio ang ngala yo men se mkhot lani ngala priang men se mkhot lani ngala yo jing pen baptis no men se mkhot ubam ju million ban money try lani ubam ju money try ngam nge ka jing pen dap no men se mkhot lana nga kren bet ke dei bangin la ban money bha yo Jesus Christ ban money yo blay kupa ban money la ayo men se mkhot bangin money yo blay haga men se mar ga shisha la ai yo men se mkhot bangin la ban Pynkhreh ban kentiu sejrong ban money yo Jesus Christ nakal daw kini gi sngi ki bangi dei ban tip hai gane balai ki priyo ki poi shiga depression balai ki priyo ki poi shiga anxiety shiga tiki jingpang ki baktai ki jing mo jiperkan balai ki priyo ki dot ya balai ki priyo ki kendo ki jingpang ki bahajar jait ki bakim sngo thosho ndale shim da wai ro mi dai kadaw ka dai baki do ya ne ki jing shisha na makini ki sngi ki bangi em ki sngi ki bu satan utap da ki jing bon kam utap da ki stress da ki jing ban kia ki jing mo jiperkan Kim dan por yo play. But dai na kata daw kum ki banget ni de bandan ke jing start. Kum ki banget ni de bandan ke jing start. But kata ke jing start ke dai. Bangin long ki ba yai dap daw men si makoy. But ban yai dap daw men si makoy. Ni dan kama do kata-kata bangin nang ban money yo try. Ni de bandan ke por. Ban syong ban pulih ke ketien ke jauh play. Ini benar ke pori ke bangin syong haga jaka marway ya ke ban duai bat ban mani utrai sieng sisam wala pi bun kam kan no la da pi don lang hi ya le ban lum lang ya ke ban ya mani lang utrai la ki khon jong hi ki trail ni ki puli si jengai pi me don lang hieng ro mentangi don galat ban le da kanu dengan media kini ke jing start mentakalong ngila ban connect shiki khon haki jaka baro pila ban keren kitin ke jong play shiki pila bini duai lang da zoom la ne da kanu ka lenti kanu ka rukom kene ke besuk
bangin yo ilang bat bangin ni kendo ban pen kan mau ye ki khon ni ki kme ki pai ki men ki para bangi don't come ye ki jing to ilang ka don't come gane ki jing mani ka shisha yo try kanang bangin la ban yai dap do man si ma khoi ni don't come ru ban let shi ki jing seng ki jing seng ki bangi let ru ki de ban long ki ba sngot kho e gane mde bi shu let ba ni kala de ki sngi bangi de ban let seng shu let kum to shu rwai shu snap tin ki jong play la le mi ne to ka ju hi kam de mut ka ta ki jing seng kam de ki jing seng ka de ka ta ka de ka ba bi shi pen de bru kom pen de niam nai le kum ta ka ta kam ya rap agini sngi ka khan do ka jing seng ka ba shisha ka de ka ba pilet ning kong ya ka ban mani you try but kinong yero kinong mani ka ba shisha kibada rung shisha kibada penut por kapan mani bala pen krau ringkat bagi jing put jing tam ringkat bal ke jing yero you no play ba krau nama kade ke jing kerku ba krau ban yai don bal ki brio kiba mani shisha you try le ka don baro kawan ra ege jing pengat ege jing mati perkhat kawan ra ege jing ege ta jing khan ege ta jing lau men sem ka pengat ege ta download jong ka jing em jingi kawan ra ege ta jing tengan ege men sem jing ngi lat na ki no ki jing ban kia ege jing mati perkhat habang i don ege jing seng lang nadu ke testament ke berim u play wat ege jing seng lang what ik jing along the way sam go bishi spalai pulai wang hakmi go ba ba go bi tanat kat no ba shi parangi shong lang go bi so go way kana go jing pen slant ta kana go bor go jong play kana go jing to jing go ko ta fi hagini isi ba khado ni de ben yai tap do men sim ko ko way na kita kalong bangin yai lek shi jing seng ki badap shisha da men se ko ka ta ka de ka bedon kam de bi le shong to de ka ban se le tia chne ka do per lok le se la ni shu le ba pha na yeng ni shu le tang man shu shong to tip ke e kuran ni ke e yer wai ke e msngo tho kam dan ka dang kamen per man bi le chne bi le sta kam ka ta kam mut ke ji seng ke jing seng de ni bi ong ni kren para lok ka ki sam ni ruai de jing ruai be bakin jaman sem de jing kan ot show try de ka ba ai ngo fi ka ba yai dap do men sem ko ka de ka ba don kam hadu kata shangan pen fi kat tu kan ni ki ba don kam ba ha men ta sngi ka ba ngkren fi wala ngala dep ong ba ngom kren jrong agini ko voice message ka ba dep ngala dep ong ba ngom kren shibon nama don ki request nga ki ong ngi kwa ba pin kham kren no panduna no nai kren do sau pho minute kren no tanga po live ho nga ngai trei lang ba ta ba ngania persangkal bala na ngala ban pin kut kham kloi nama ngadal shibon ki bangan kren ha ko por bang kren no men sim jom play jialam ban ngayo I ba gani ka ba ka jingpen kre ka ba nga hikai ki brio ga dai da ka jing yai pendap do men se ko kadai ka ktien ka ba krau palat mangim tip te hagano sniu tran wan ngim tip agano ka por ka jing rong no kan cha ngim tip agano ka por kan wan ke ba ladangi ni buteng ni gane ni laman po shi ka jaka ga be andre kani ki jing ong jong support wat long ki be re long ki start da ka bayai pendap ila de da men sim ko ke dei ka jingdan jo men sim ko la ai knang de ba un pen kre ki bangai bakini yang bakinum dan ka ba top realam ne ka basti ka jingem joki ude unong pen kre ka nong let kurim ka balang ka balang ka jongki bangai shitolop ka patei patei na ka daw ka jingpen kre ka dan kam na Sheptieng na perkhat ke ka de ka jingpen kre ba ka jingpen kre ka bang kren ka dei da ka pi yai pendap ila di no men sim khoi ha ka pi yai pen million ban money ban ni ro ban puli bible ban lech ki jing seng ka bedap no men sim ka ban ni ro sha you play ka ba da money ka ba da pai dot note ka ba da comment ka ba da pelaj lut ila di baro bat da pio se ka tien ki jom play ka ba im ka ba don bor hang ta ka jing la men sim da pi ka klan but
pinum Sheptieng ka igi bejaga perthei. Sngap ngan ong ifi kan igi ktien. Si kan igi ka ba. Ngakren ka daga jingkit kle. Fi ngi magis ngi ngan ong biang ini ktien walay tain na mga Bible ko ong kumta. Donro ki bedomi nga ba nga ong nilajan siya ka bakut. Don gi ba ong ba kanumuan nga bakut. Katakala adep don na do ko por jong Petros. O Petros ong. Ong gidan gi beri ba ong kam dan nga bakut. Lakulan do man siya kam kut. Nagtakadaw don gi beri ba ong kanum jaga bakut. Ujisu na do bumi. Nado bumi usdang wa ang kala ka bumut na magahima gi penenggal jan. Haduk mentaru kekelempat jan. Ngarungan ong ngila jan siya ka bakut. Ba't ngidon ang isingi gi bakat do. Ba't ngakwa mga nong ifiya gani ka por. Balay wa apsupol wong. Tulang figa biyay dap do man simakot. Habukulan ang isingi gi bakat do. Kadaw ko bakong sanay kaday. Kajing laman sim jingi ka terkong. Kajing iit jingi yu blay ka pajak. Nama pimla ban ri kajing laman sim jong pi. Tang da kabor jong pi. Pidon kan palat yaman sim akoy. Ban bagajing iit jong blay kan meding nga danot bapin shit ram. Bapin long passionate pindon gitu kajing shit ram ga basisya na ka pantao Jesus Christ. Kadang kam kabor jong man sim akoy. Kam day tang kajing labriyo. Ang iba shit niyam, ngam keren iba shit niyam, kiba shit balang rudan hi, ngam keren iba shit pastor, iba shit nong yalap rudan hi, ngam kwa bin shit ham nam tau play, shit ham nam tau kaktian ke job play, shit ham nam tau gimensiam ke bukodor bikin kelaka bamut, katakan gini kecing shit ham ke badai. But bapin yo ini kecing shit ham, kecing it ke bisisya yo play, kada bi tang kecing terai ke joman sim koy, dah ke bapiyai pendap ila dia malagasngi. Kawai ka point ka ba nga kwa ngini keren hang ni? Nga try na mga keren tanga po live po minute. Nga kwa nga naong ifikum ni. Nga ba? Ngi imagis ngi. Kibang idon kampalat. Yoman simukoy. Pite balay. Kidagis ngi. Kibang ngim ito siyo. Iya ka ba day na ka bam day. Kidagis ngi kibakalan. Kisngi kijong nganaong bay dengan iktian kajing syukur kala sedang haga pertai kajing syukur kan penmatla ya kibopon ki bangait hagi kisngi nakatagadaw nga shimmi gani kajingkit klipan keren Pynkhreh la dia daga wapi ay pendap ya dia daw man simko namar pinum sngal tho ia ka bersyukur. Lada kam day ka bor jaman semakoy. Katang nga keren niya baro. Kanawan ka por ka bakam syusyo. Ka bapimla tip syo. Lakani nga day banle, nengam day banle syo. Namar kalapay ka jika ka bapi ko makaday ka basisya. Andre kam day ka basisya. Kaday tangkaway. Baka day pindan niyo man semakoy ka jingim. Bapinla ban singo tho igi nongrim na kaktian ke jom play. Bapinla iya kaban num sya syukur. Kecing em jom fi. Nagtakadaw, kani ka ba ong Paul yahat kum ki bestad. Sil spy ka por. Yahat ap do man sim koy. Kani ka batan kam. Namar, ngi em agi ya. Jom kecing syukur. But what Apostle Yohanes uthoy kani kaktian. Ong kum ni. Haka shiti ka benengkong Yohanes kung ka baar. Nado bakhat perangan puli. Wong kumne. Kukhon hep kalang kapor ka bakhat do. Anong biyang gitu gibriyo bom sengot nat igane. Yohanes ruong. Petros ruong. Paul ruong. Uji sulele ukuran. Mangi emang singi bakhat do. Mangi mentangi dan haka bakado na kabakado tam. Nado ko por jong Yohanes uthoy gani wong ko hep.
Kalau ko por bakhat do bat ko mapilayo as nga butaw bi le persya ikres ulawan. Wat mentaro na mino sibon gi le persya ikres. Nang ta ken ngitip bakalong ko por ka bakhat do. Kilalet mino na preng jingin rei kim simlalong nangi na malada kilalong nangi kindala sa lembat ngin rei kilalet mino kanang ban yopen pa baro kim long nangi. Fitip kani ka ketien ka baong kilalet mino kim simlang nangi kadan gajing penikhlat fitip dan tang gawai la penikhlat e gajing laman sem de tang ki kristan ki bakin jada ma ki kristan bakin jaman sem la pia na pedeng kita na kren ni brio pertai kren tangi ki banget sha Jesus Christ o banget da ka bakin jada ba o banget da ka bakin jaman sem kada gajing penikhlat namar u brio u badap do men sem ko u bayai dap do men sem ko kadan gajing per ka bakra Pimla ban syong ngi caka ka bam dan uman sim ko jong play. Kamla ban ye kle lang. Pimla. U jisu kren shai gane. Baga badum kamla ban dan lang ban ka shai. Ba shai kamla ban syong lang baga badum. Ka do ban uman sim ke le persya. Ang pol sikiti siki galtial na masan. Ban piyat ban syakri nu play la pimot ban yai dap do uman sim ko. Kan itu ko bet bat ka bakan jado. Pada nak tahu hang ni usut awang. Na bakim long nangi, kila mi no nangi. Pada hang ni pis ngot ho ba. Lapan pau ki baro bakim long nangi. Kani ka keren sipang ka jingpen kerpang ka jong play ki priyo. Ki banget, ki ba priang, ki ba yad, ki ba pendap le dia men se makoi. Bat ki ba shu shakri kum to. Da ka kom le niam da ka bakin jado. Bat nda kawan ka ba syukor. Ki ba don ni men se makoi ki laban itu. Namar uang kum no ni dekat ka ba arpau. Uang ma pi don ka jingpen slay. Ka jingpen slay ka keren na men se makoi. Ma pi don ka jingpen slay na tau bakoi. Bat pi tip yeki eke baro. Pet utha no dekat bar pun rewa. Yeki niki eke ru ngatha pi sepang kita ke belam baklai pi sepang jong pi. Kata ka jingpen slay ke ba pila pediang na u ka yai sa pi. Pim dan kamu luno ru ni kai pi, hari ko bakata ka jingpen slay yung hikai pi. Sepang ki eke bro bakalang ko besisha bakalang ko balam ler. Di kumta kumbal hikai pi. Pin yai sa ho. Ka jingpen slay ka ba daw men se makoi. Ka jingpen slay kawan de da ka ba pi yai pen melen. Ban yai ne aga jing mane, aga jing pula Bible, aga jing minat, aga ban shikri u play. Aga jing seng de ka ba be, ya ka ban wan, ka eke ka ba kan jaman sem. Ka jingpen slay ka increase la ni ka nang roi, aga jing im jong bangai. De da ka ba unang yai ban pentre kamru, ya ka jingpen slay aga jing im. Bar ka ta ka jingpen slay ka syong sa bar tu breo. But ndagawan ka bersyukur ka nugo belong persya ka jingpen slay bis ngot ho bay kam day no play. Kanugo belong persya na ka jingpen slay bis ngot ho kam day no play. Pimla penyang kita. Takadaw lebih pulih ke siti ke jong Yohanes ke beningkong long besaw ong ko heb ye. Wat nget iki men sem beron rei to pinten jo. Yet iki ta ki men sem laki long ne em no play. Na be sipon ki no itolo pa balam ler. Kila let me no asika perthei. Da kan pi itho yo men sem jong play. Ka men sem bero ba play yo just cuz lo wana ga do. Ka long no play. Ba ka men sem bero ba play yo jisu kam long no play. Fi ide do men sem khoit bengi itho. Ya ka badai no play, badai ka pam day no play. Nagtakadaw bang kren ni gani Pynkhreh, what Sheptieng, Pynkhreh. Ka Pynkhreh ka bang kren ni gadai. Mapiniyay dap, daw man siya mako jong play. Ngam kren tangi pi nga kren ni laga jong ka jingim. Kren ni ka ying ka sem ka jonga. Nga kren ni ki pupon ki, mangayat ki biyatan lang. Nga kren ni piru ki bichumpilian ba sngap ikini ki jing kren ki jonga. Ay baka ni ka bang kren. Kan kirkuy pi managisngi. Ala ong pa pi nga nam kren jrong. Kan kren tanga po lai po minute. Nga kwa banduay pi. Bapiniyay dap. Daw man si mako jong play. Dan ka jing trang, dan ka jing sliang wat agani ka por. Man siyam jong play wana pi.
Kutrai nga duai na kabantagi ni giba shashkor. Aplay nga yo hakabakan jaman sim. Kitan ki priyo giba kuapalat man yo pediang man sim koin brekim yo. Ikai ki bikindan jinget, bikindan jing terang jing seliang. Nama kadi ki jing kular pa man ay man sim koin. Akin yo pediang wat akin ni kepuar. Akin yo mat iku jing pendap ke jaman sim koin. But da kabaki wat malagas ngi ke kamat seme. Ablekin yo mat iku jing pendap ke jaman sim koin. Bikin laban itu iku taga besisha na kabam shisha. Bikin la iku ban pediang iku taga badai ban kentaj iku bam day. Try nga ailut seme ke buram. Kerteng ke jong chisung itu ay. Amen, amen. Tu plain kerkui fi, ku play shibon.